Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka hinyotrap Youth Council sa iyang circle. Mentakas ngi ka apsantrik jeliw arhajar puwe kala Phah de Jingthoh sa Sorkar jela ban Bteng ya ke Jingpynheh ya ka Surok ba na Umshyrpi-Bañiun kata Shillong Dawki highway. Ya kini ke Jingthoh ka sang kala Phah Chief Minister kan ra sangma Chow Deputy Chief Minister ba Preston Tensang badai pet ya ke PWD baru Chief Menteri badai pet ya ka Tanat Forest and Environment. Nakaliang kasang kelapin sengaw halor ka jing ka baki pat ba jang ka than ke kinto man la kapor na ka jing thang kali hakitan apa shilong haba kilit nya wan shilong kelapin sengaw ru baka jing thang kali ke long man kapor dan kipor baka dhang kali daki kenta badan ru kipor baka jing thang kali ke long barok shisngi hakaba kala kata shika de ya kelet kawan kipat ba pada nakaliang kini kinoi lam kelapin sengaw ru baka Jingpynheh ya ka Surok na Umshyrpi sha apa shilong kedai ka jing angnut ka balas lam ba jang upat ba. Akajing kapor kasang kapin paru ya kajing sengolinga bar kajing bam internet banyo bar kajing persa jong kikat tu kat ni kami tang haba kajing pentrei kapai hajan jong kajaka jong kisipai keba amla ban pedang satya kasang kala kanturu ya ka Sorkar baka di benya cakmat ban pom ikiding kibawit kajaka ban penhe ya ka Surok bar ka ajing maru badai ban tung bijli di kiwi pat kiding habaro arleng jong ka Surok kabala ban penek pensa ikiding bar kaju kapor ban pin internet ya ka Surok habaro shilenter. Mentasngi nakaliang ka Youth Council yang circle ngila Phah da Jingthoh sha u konra sangma badai Chief Minister jang ka jalam khalia kumjuk ru sha ba Preston Tensong badai u Minister de pet yak nat pilbudi haju ka por ngila Phah ru ka Jingthoh sha u GM sangma badai Minister de pet yak nat Forest and Environment ha Jingthoh ba ngila Phah shaki kalong ba ngidawa ngi karpat ya ka Sorkar ba kadai ban penya syahmat ha bai dai ba ka Jingpynheh ya ka Surok Follen nang tay na po Umshyrpi-Bañiun. Nakajing kaba ngiya kandu hakajing ten kali hakate katanya parsulong ngi kum kipai ba ngiya angnut baro sigata ba ka Sorkar kadai ban penhe ban penyano ya ka Surok ba napo Umshyrpi-Bañiun knang ba light nakajing ten kali ban light ru ban penkloi ru yangi haba ngila bang ipet ba ya kajing persya nakibriu ngiyo ba kibabon na kiba persya ban penhe ya Surok na po opor selong hadu Umshyrpi kide kibriu kibom day na kajala mekhalia kiba shui ha social media bat kajing yu jongki ha social media ba kadon kajing kanshot ban persya ya kajing penhe ya Surok da ba aida ba pom yu kide gisit kalong ke kabom la ban pedian namar ba kibabon kibriu kiba singui pat kijala kimtip ya kajing kaba ngi kum ki ba no sosnong jong kejala ki baju le juan ya kate kenting ya kendu na kapor bar penhe ya Surok na du Umshyrpi hadu apar slong kade kajing angnut kabalane labon bun slam da ki ba jong kejala ki baju le juan lengba na kate Surok bar kajing mi jong kata kajing angnut kade halor kajing kaba ngi kendu na ki por sakapor ba ngi sakut ha kajing theng kali ha bangi let ba ha bangi wan slong don kapor hakapa kajing dheng kali kalane daki kanta ba don ru kapor kaba kata kajing dheng kali kala ne baro sisngi ba kane kajing dheng kali kala ora kajing kaba kraw yangi ki ba ki ba julet juan hakapa ngimla ban pendep ya kam habang ngilet don kam po selong kajing penhe ya ka Surok kade si benta nakaroi kapar bar pensuk yangi ki ba nong song jong jala jong gari baro kowe la kata tali kisnam ka banak liang ka Sorkar ka Jingpynheh ki Surok ha ki jaka ba pher hapo ka jala bat habar hagri baro kowe ngim yu ikot bakin don kita ki briu ki ban persya ya kata ka Jingpynheh Surok namar habadon ka Jingpynheh Surok ka don ru ka Jingpom ki ding omla ban kiar ya kata ka Jingpom ya ki ding kisit ba penhe ya Surok ya kelentisan ki liang jongi ka seng ngile ajing mot cha ka Sorkar ba kadai banya syahmat ha badai ban pentrei ya ka Surok Follen nadu Umshyrpi-Bañiun kajing pentrei ya kate ka Surok kan berak kajing kerku ka bakraw ya ki ba kan mora ya kajing pensuk ya ki ba ki baju let juan lengba ya kate Surok haba phai pat syakawe ka benta kalong ba ha badai ber kajing pom ya ki ding gisit iso ban ong ba haba penhe ya kan Surok kadon bet hi kajing pom ya ki ding gisit kata kalong ka bomla pan kiar kane kajing kaba kum ki ba ki ya kendu ka perlong yangi iwei ki baju le juan dengan ba kate Surok
bangi angnur ba lakno ka Sorkar de banwat kilat kanti ban penhe no ya kate Surok pom ni kiding nakaliang jongi ngi ajingmut bakade ban thungpat daki wei kiding kat kum ka Jingthoh ka Forest Conservation Act khnang ba na ban penhe pensa e kiding kisit hapo ka sodong sukun ka don ru kapor haba ki ba ki le sim dawai haba ki pang stom kimla ban poi ha kapor ba biang tang na kadau ba sakut ha jing deheng kali ha kita par chlong te menta hapangi i bala pentrei shat hakini kisni ki bala dep nakaliang juni kum kinong chinong ki ba deya inti nakate ki jaka nila dap sija dak mesem ke pasukman bat kum mayu trong sen lami penban pok ki priu ki ba kamel de ba de kita ki priu ki ba i ya kamariam ki ba ong bat ki ba kamel de ba ki pangno bat ki pang kam sim haba ki i ban pom pathar ya ki ting kesi Henry nakaliang junga nganong kami hakapor bakawan ka national highway Shillong to Guwahati Shillong to Nongstoin kumta terter saya gini ki brew bija te spak teli lapom ke ki ting kesi habawan ni di national highway Neki spak teli Henry Camden iwei lu iban tempau ya kata kacing pangnut kecoki kalau ke ke pasulungo ba tang maria poi hapo opar silong lami pemban pok kibrio kipat persya kayak gini yolese kim kwa mo ya karoi kapa ne yolese gini kibrio kim day kibrio kibasyong basa sa kini kitai yolese gini kibrio kiba la jumlien man super sya ya ki kikam lada day kikam kiba baha naglen jumi keseng ikan tu ya kini kibrio baro kiba persya pa kidei ban da perkat ban da pusan ha haba kile haba kikren ya ke namar ba katei ke Surok kembang batai mene ba katei kawei kebala kata sisa yani ibasa syakani katai kumta ikan tu ya kiparan sucinong ba kinong kibasutu o nidon kam yikidim kisit man pene man pensa Henry wat ya kayeng brio kaba kisong kisa ki brio habawan ke Surok habadan kam haba idon kam banrat ya kayeng nidang rat te kumcu yikidim bro haba ki idon kam banrat nidon kam banrat